Kani kadi kawa syari. Kabadan hakani kalenti kabandaj syaka ksyat no kalikai. Bat kabadan hasil enter nadu kate kalenti kabandaj syaka ksyat dan thalen. Kani kawa akade kabala juhe ba ha kipor liur namar ba kasora kayo ya ulap ba ubajur tam ha kaperthai. Ti kani kawa akade kabangalayo ijengai la daki house nem kiba ngaju 1 Julai syakane kasnong jonga. Ti ngaju yo I ya kata kajing sap jong ulap ba sora uba iju yo ban sakhi baro kiba wan syakane kathan ya kajing jurslap ba kata ka jongi on dalapoi kipor terkhong ngim yo isu bat kalakit lut kata kawa ru hadu iki mau kisiap hadu ki mar khandau kajong kalakit lut kawa syathi sya Bangladesh. Dikai kaba ngalayo ijengai ngakum kalong kemi kaba ngamdan hakabor thawan ngamdan haka kam sarkar ngamdan hakanu kanu kabor kaba nganla bande kat ya kita ki project kiba dei kat kumba ka sarkar kalara yanga sya kata kay USSR kaba lapan yanga ya kita ki Haidal project kiba he kiba basa ya kari baro kawai. Tikani kadi kawa kaba ngalaju ai jingmut ya ki rang ba shnong nadu kita ki snem ki balalet ki paus nem ki banadu balalong rang ba shnong I padu phas ngalaju ai mensim bakani kawa kabala dei bande bangin yo ya kata ka boarding tangani kawa bat ki bun ba ki ksat ki bawan kani kathan sora kala dei kata ka kapor yangi bangin kendit benriu ba bangimdan watang kawairu ka project boarding kabadai ka jongi kabangi layo atang kata kawai ka jong ka Assam kabaden yak umyam kata kamdei ka jong ka Meghalaya kaba lathaw ra Meghalaya manta kala shuyo ban kam bakala yo ela ka jalla la jong henry ngimpat yo kawairu kata ka project kaba na ka jalla jongi bat kala dei menta ba kisamla jongi kin mi no shakhmat ba kin yaksat ban yo Allah ki jong ki project kiba dei jong ko boarding hakleng kari jongi kaba na du shakithan nong span kithan kawa umngi kita ki baki ong mandai na du rilang hadu kupli kiwa jongi ki babun tika kupli tingila du no manta bat kam dei shu ka jongi kala dei ka jong ka nepku tikata kalong ba ngin yo ijengai baka kam kajam ngin sanang kerdu lada ngimon ra ya kita ki project bat kata kadai ka banga shuan hakane ka platform na ka banta bangan ai mensim ya kisamla badai hakabor ka jonga namar ba ngashu ai mensim banga don kata ka jingkit khli yala ki pat nong song shnong jong ka jala henry kaba nakalyang ka jonga kabang laju ai jingmut yakirang ba shnong ki ong am bakani kadai hakabor jong ka district council kam jusha ka district council ban shana ban khang ya kita kiwa ti ngarung shim latip ai ki baya dei bat kata ka district council bat ki ai ki baya dei bat ka shnong sora ti ngam tip ya kata ka bor ka jongki tangba kani kadai ka bangakwa bakan poi ka khobor syadu syaka sarkar ka batip ban pen mi kita ki lat ai kam ai jam yak samla jongi lingba ka jingwan ra da kita ki project kiba ngin yo ya kita ki boarding la jong hakeleng kari ka jongi nadu nathan boy shadu shathan lingam shadu shathan sora shathan dauki baru kita ngidang bun bah kita ki lat kiba ki samla jongi ki deban mi shakhmat ba kinum yo keren ben yanga ngaba wanra yakini kimat kiba ong phi kong phila deban shong no hayeng henry omdon ban keren ya kata ti ngam ban se banga yai wan kumni na khabanta jong phi kisamla kilawai kilong den jong ka jai ban riu jongi
Yes, ngo bahasa subscribe, sa like, sa comment, sa share, lada ka day kata ka video jonga ka ay masin ipibar